actually give the mandates to people. Kadba ka sorka katangya chakmat ban pelong ya kajinga kren yesuk hakawat ka baar pedeng uput usam bat ka asam ki Nongshong Shnong Jong Hapoh Tylli ki Shnong ki bahap Hapoh ka Langpih ka bakentup ya ki jait ban riu KHASI bat garu kilapan pau ya karai ban Iaisah bait Hapoh ka Jylla Meghalaya. Ya kani karai la shim hadin ka jingelang ka badang shulong shen ha Langpih balawan ban yeshim benta da ki nongelam Shnong bat ki Nongshong Shnong Jong ki Hapoh Tylli ki Shnong. Hakajuk kapor ka senjuk kinong senchar Shnong ka Langpih hinin ka sngi kile kendo ya Deputy Commissioner ka West KHASI Hills District uba Garot LSN Dykes bat IT ka dorkas ka ba yaiban halo ka nongrem baki Shnong jong ki KHASI bat garu Hapoh Langpih ki Kwah ban Iaisah bat ka Meghalaya. Uba serbilen lingdo ubalong udukot jong ka senjuk kinong senchar Shnong ula ong ba udisi ula pentikna ya ka senjuk ba unra ya ka dorkas ka jong ki Shaka Regional Committee. Bangidon tang kawai ka jingmut patang kawai karai ba kajingkwa ka jungi kalong ban habis Meghalaya nadu ki KHASI beri karo te ki Nongshong Shnong nadu ki Shnong KHASI beri karo ki asyem ya karai bakine kitsa ka Meghalaya te hagbede bat kine nakaliang jungi pajba kila tho da ka jing tho ban pha sha kasenjuk jungi sora Shnong bangin ra hang nem ta khmat jungi si inglawan hang ne khmat jungi si ban wan ra ikite ki resolution yang dipajba Nongshong Shnong bangi Kwah bet ban sa sha ka Jylla Meghalaya.